Ya ching im ngalara nado mensip kikular wangi kle Kirinsan ha sosial media kum ka singing competition lane kadan sing competition kadai ka we kalat nakam ta gitu ikna badon sap pakin pen I yala kasap kapong ba kidon bat menta udon we ukna ubana thalas ken ubaya shimenta haka singing competition bala penyaj ka kongkrom official channel baka sur jong u lada pisngap kalong kum kasur jong we uklur wai papau kari kasi kata uram susiang Ya ching im ngalara nado mensip kikular wangi kle haka ching im ngalara ban ati hado bakut kisni Ya ching im kumta khanang bakasap jong neu khna kanam long le no ei agar pate phigi parlok youtuber baro papila ban pensap riang dagba kun upload ha channel ki jong phiru pat kanam don jingkata ai ya ka channel ki jong phi namar nglabu haga common creative license bat la phikwa basngap ya baro ki jingruai jong uneu khna phila ban page kaling la debu apo description kublai sibun ya phigi parlok baro wangi kle haka ching im ngalarai ban ati hado bakut kisni